Aga jing po jing pieng ke dorbar shnong mar shilong menta ka singi ka pratrik kalalingkon. Ara ja pneu kala yo ban pen no ya ke limpung jong ke jing lek men. Bala tip kum ka mar shilong winter festival ara ja pneu. Bala pelong hamadan mau yang mar shilong Southwest Castle District. Akaba uba Renington Lingdo ubade MLA ka mau karwat constituency ulalong kum kongsan. Laban kedau baka jing temu jong kani ke jing lek men ka long ban pen KM yang ya ke jing lek kai ten rai jing rem ten rai ka pawek ten rai bat ki wede ki jing pen I ki bala pen sngo tanat ki pai pa nong shong shnong bat ka wede ke jing temu ke long ban wan ra ke jing etali jing long ka we hapo ka shnong ka thau bat ban pen ki jing mun ya ki khon samla ba kin mi shakhman ha ki jing lek kai khnang ba kin la na ki jing snew ki babun jan abakut jang ka jing lek kai la yo ban sami ki khusnam she baro ki nong jam ki bala yo ban shimpenta ha ka jing kop siat khnam karwai power ka jing kop pen iriam ten rai ka jing lek kai mau pon ka jing kop shat bat ka jing lek kai kinjat bol laban kedoru bahag ne ka marshilong winter festival araja penriu na kalyang ka dorba shnong marshilong kala yo ru ban pen be shibun ki jat jing lek kai kiban long ha ka jing pen bernya ye ki pat ba nong shong shnong na do ki khenaren ha do ki samla shnrang bat ken thai bat kum ju ru ye ki long pa long kme kata na do ka jing la kai mau pan ka jing ko ap siat khnam ka badai para marwe bat kum ju ru ye ka kin hun karwai power ka jing ko pen iriam ten rai ki jing bam ten rai bat ka jing la kai ken chat bol ki bledon lang ha kani kesngi long na do uba ji thong ni ubade mentri shnong marshilong ubala penyan ya ke jingalang lembat ki rong ba ki bade ki khot ki executive dorbar ki long pa ki long kami ki khun samla bat ki hep ki barit jong ka shnong marshilong kum kadak jong ka jipurno ya ka winter festival jong ka shnong marshilong ngai bar ni ton lingdo tongkhar emle mo kurat produksi ya wat habno egre kala Накартинка Щербатуни, а мені не Щербатуни, а мені знати. Besibun daya ngantumi cing suati yang ini memiliki satu buban lagi menej la joram lagi jelkai lajan pamawarap ya rukom jungci kasih cilas nukan hajong cilas nuwan berliarat kecil kibru barok kajong riam telah jisbat uki temen kisan maya ike pun cinta kala senjor cisa geno ya pur masya baro menen kata ngan ya jong cica capang yagi narit kata buker giga chongkan na chonglang narit ha chonglang tenmen ban ai burung kadai ya iit ibadonam kumbalong lem kiwe kum juha hima
Ladon lagi kana. Cik, dah tadi cimenta darah mayak lah pi cimenta. Bia, sit theo ka ai. Bawan balai pada dei. Bawan haka Isgo tu, ya kajik temu bahaju ke senong, ya kajik temu bahaju ke di dalam senong. Baruan ra ya kene ka Winter Festival. Kamtam nam tayo pigi kena samla ki kena ret ya ki bagi yo I habala keli boarding mene la pidang kwa ne man long biang la dem wei barok thile aktif ong idang kwa man pelong biang. Isgo tu ya kajik sko tenat jong pi ya kene kajik kenduk lang. Kadai ke wei na kilat ban ya kenduk lang sisen sisnam kum ka senong ban yo ban syam kamtam ma pi don lese ki para senong ki samla ki beron ki jakapule. Ha kini ki benai ki kum kini ki juyawan na ki jakapule bandon ban yo syuti bandon hala ka joka senong. Ti haba yo kum kini kilat ban syam ni kenduk kum ka senong ber ko wei kalong sisa ka pasko tenat hado kata-kata. Hoj wala pila yo alat ban kenduk ha ka Christmas hala ki jong ki kenhun balang ke bangi don. Gilayo kalat bejadon hala ki jong kenhun balang. Hendrengi ai kublai syibun yo menteri beri ke senong ya ke bakil kemau wan pedia kenduk lang sendon barok kowe ke senong ha ka ba pedia don lang barok ke kenhun balang kum ke senong he barok kowe bania don lang ke badan kene kale kalat kalenti ke ba pedia beri sem beri kenduk bania itu bah I wei pat bania long paralok ha ke senong bat kam tame bania sngo ye ke jing senang ye ke jing gentu kum ba pedia sngo na de samlarang ba jo ke senong jo pi I samla boarding long ke badai bakal kajing temu kajing yelek kai kadai ban fokus hakaba pin hapan fokus hakajing im kalong ke basisha barnga sikwa bani I kadai keduksa jo kajing long fokus jing baboding hakajing pule ngalai itu I la slam ba hi barnga I kata kajing long fokus jong I hakajing pule hakaba ila pas bhai kajing pule wadla udai ukhna ukhon baduk jong kadai ka snong marsilong hakaba lodon kami kaji kersan lem jo para kena pule hakatu por hakaba dalam school tenre namar kaji long fokus jo I kaji pule ila pas bahai kaji pule bat ilong ta kumunong hikai school tikane gede kaduksa ka bah hakaba phi kum kena samla jo gede snong phri ban bot ya kaduksa bah jo babu boarding ban long fokus hakaji em ban kni bah bat kamtom hakaba pinyo kaji job